Okey, perlok ke bajos na tanat ban sangap ke video hagan ke channel. Hagan ke video ngan pen i pi kumno pen kelai ne kwan jong pi syaka pisa shisha. Ti hang ne pi haban nyon ha uneu plus. Ti anda pila nyon ha uneu plus bat hang ne pi haban yo hado san lak teli ki koin bat pila ban pen kelai syaka pisa shisha. Ti haden ba pila yo san lak koin pen se yo lai peu tengka. But hang nei dan artli ki option ki ba pila ban request hang nei pila ban claim da ba pila da redeem da neu redeem code la da pim dan GP but yang neu redeem code la da pila kai Free Fire pila kai PUBG but pila ban thet airdrop ni ki wei kat kum ba ki offer to ke game but kani ke GP pat kan wan ka pisa direct haka GP jong pi mo ti da pi select da ni ke GP ti pila ban ong kumno bangin yo en ka san lak coin ka la bon palat mo ti ya kani perlok ka dai tang ke game ka ni bat la pila kai la kumno pila kai hadu shispa level na ne do san peu level kumot man la ka level pi yo 1000 shi level la kumno hapo shtiyo la ne hapo ars ngi lai ngi pila yo en ka san lak coin but ka ba ar pila ban yo en ko coin na da ka bale kai quiz ka balai da ka ba spin man la ka sngi pi spin pin yo shi peu 1000 coin plus da ka ba pilej hau nei u da ba pilej hau nei kat coin hang nei pin yo ar peu 1000 shi sngi kemut ka ni ka ap hang nei am pin da pila pej at hang nei pi claim now ka ni claim now man la ka sngi pila ban claim shi 1000 man la ka sngi ti ya ka ni am barbor pila ban yo coin be ti la kumno shi sngi pin yo be san peu 1000 coin la ne shilak coin shisngi mo haba ro kini ki badan hang ne ki don pila ban kamai coin ti pila ban ong pat balai kini ka ap kabon at palat kabon at namar ba kadon ar benta ni ka ap da phi thai ki at pila ban le kai offline ni ka game content ar content kanam don at show but phi ro pinam la ban kamai coin ka jingmot ba ka jingbo ni ka at khnang ba haden pat ngan la ban ai pisai phi haden no phila yo san lak coin lada kam dan at nano ngan yo ban ai psai pi kata ka dei ka jingle ti hang ne am ti anda phila yo san lak coin phinsa la ban withdraw kum bangala pen i hang ne ha oi men shwa nga ai tang shi lak coin namar balai ka tu ko dang duna ki ba pendan kam ni ka ap dang la ban sen pisai ki 100 mental dang ai shi peu tum ka lak no kindan be sao peu ngut shi sngi san peu ngut shi sngi ba yo shi lak coin tana ta ka daw am menta khnang mangaru ngan im ngala ai no hado san lak coin bat kam dei ka ba e phim i ban yo e kan ka san lak coin men shwa kim don ya ni ka spin ki don tang kan ni ka ban yo ar peu 1000 coin shisngi kim don kan ni ka spin ki nam la ban ka mai coin nak ba page video kim la ban ka mai coin nak ba page news page kubor nak ba share status kim la handre menta phila la lut ban yo coin na baro kan ni ki ba bo hang ne tela kumno shitayo lada pi pej at man la ka sngi pin yo be san lak coin te kan mau kan ni ka dei tang ke game dei be pin im jana ne ban ya ka ba phi le kai de ki wei ki game phi le kai ai hang nei manu ban ai phi ka taro lai peu tung ka te lada phim dan ki wei ki kam ban le ka bhai phi be pin le kai da kan ni hak jaka jong ki wei ki game ti tat hado beng le ya kan do ka wei ki video khub lai shibona